Ngai khublei philang baro ke sngap ke kring ke Bleiu hakani ke por ngai khublei phi ke kerteng ke Jesus Christ. Ya Sngi U Blei bagani de sngi ke Bleiu unya lam yu phi ban pen poi phi se ke jing thumu ke jong. Ni de sngi ke Bleiu un ra e phi un le kambah ke jing im jong phi un krishani phi unya le ke thma ke jong phi. Kini de sngi ke jong pen thmai bor ke jong Bleiu ye ke de khot ju ke yeng ke sem ke jong phi. Lai phi don hapding ke jing e ke jingale henrai Pimlong berway utrai ulong ringkat bat pi. Namar utrai u I e ia pi. Anong biang utrai u I e ia kencing im ngejong pi. Pilong kodor pelat akhamat ju. Naga daw onom ino ipi. Un wan ban irap ban pelaj ban kersan ipi ban ra ia kencing im ngejong pi. Naga liang ngejong pi kalong pai ju Jesus Christ. Yai ne baru snot ho bud yau trai bat le ia kaman ngejong Blei. Namar u I e ipi uri rap ipi but pi don happening ke jing e ke jingale ke jing bombay ha ke jing im lani kenrum kenram ke jing sem lani pi yar ha kayo kot henry happening ju gitaru tip ini gawai bo try u rap ipi ni ke sngi an pudi ke kular ju ke tin ke jong Blei ka ba Ukraine yang ini ke sngi de ke kular to ke puli banga ka kitab sam ke bakat pra ke kot bakat khandai wong kumni utrai yangi ulai alam yanga shaka jingkelo jero ula pen im yanga namar ba ula I e yanga ula yalam yanga shaka jingkelo jero ula pen im yanga namar ba ula I e yanga kata diga kular ke jong Blei namar ba ula I e yanga yapi utrai u I e yangi daga daw utrai un sayapi nagatu ke jingjencar ka ba pi mat menta pi sngol de ba pi don ha ka jaka ka ba pi smuthu ba pi yar la te la khomi phi de ke jingblin ke sni phi don ha ka jaka ka bala kutlat phi don ha ka jaka ka ba khim khat phi don ha ka jaka ka ba phi smuthu kum ba phi don ha ka thliu phi don ha ka jaka ka ba la keri phi de ke jing e ke jing penwet ke jing khanglat ke jing pen pep suda utrai un sei phi nta utrai un ra e phi utrai un kentiu phi utrai un pelai lu e phi utrai un tei ke jing im jong pi utrai un krkhu yu pi utrai un pelai lu pi na ketu ke jaka ka ba pi shate mrau utrai un ra un kentiu ke jing im jong pi namar ba utrai u I e ya ke jing im ke jong pi Jesus Christ ula yap halor jong ka ding pna katu ke jing sha kordet ke jong Jesus Christ halor ka ding pna pasa nar pna yu la penjengem snam ya gamet ka jo kinang shun ka jo ki tim yu ki le ben yu ki pen jenjar ki pen kordet yu kato halor ka ding pna baro ka de na mar jonga jong pi knang ba on ai hanga ya pi ye ka jing im ka jo Chris knang ba on kurku ya nga ya pi de ka jing kurku ka jo Blei hi de ne ka daw Jesus Christ u yap al ka ding pna namar bo I e yangaya pi nawar ba umon yang I bangin jot na umon yang I bangin jenjar sa namon yang I bangin sakut hagi ke jing e ke jingale juga jing imam wan ban yarap ingi ban ai jing job ban pelat ingi ban kerku ban kentiu ke jing im jonga jong pi daga daw Jesus Christ ujiet ban ya lor ding pna kenang ban say yangaya pi na ka pop ban say yang aya pi na ka tu jing e na ka tu jing shem ke jonga jong pi radaw mo pi yeng scam baru try yeng hani ke sngi bud yu try sedang ban pai shu namar un sei pi na ka jaka ka pi kim khat un ra e pi shaka jaka ka kloi un ra e pi shaka jaka ka an pedan burom pi un ra e pi shaka jaka ka ba an kerkhu ke jim pi un ra e ke jim pi un kentiu un pedan burom un le kambah ke jim pi but pin lap e ke jim pi ba utrai un penbiang na dong sedong ha ka jing im jopi ha ba ki ek sedang ba yat ba renti ha ka jing im jopi namar u don utrai u ba e pi u ban le kamba u ban pelak pi na ka jing jenjar namar ba utrai vitip ne u jisu u sngewbha ha ka jing im jopi u jisu sngewbha ha ka jing im ka jopi ya Sngi U Blei ba Jesus Christ sngewbha yangi u e yangi pediangi compare kum nungi long gadama P1 so Jesus Christ ai ga jing im ga jong pe sho yeng ga ga sngi na to ga jaka ga phi do jing kremen do men sim
yang ni ke sngi pai show kene ri ki ti ban ya rap pi ban ra ya ke chim pi ban penan burung ban pen poi pi ka jaka ju ka jing kerko nang ni shakaman yang in shakri utrai yang in snow yang in ai ke chim ka jungi show yang in yai ne baru ublin kerko pi ling bang ni ka tin ka jong blei ani ka por an dwai ta jong pi ko pangawan ban dwai nam ta ki khon ke jome ni ka sngi ko pa a blame say no ikine to ka jaka ka ba la te la khome ke de ka jingblin ka sneo palai loi ake ai ki ka jing job ai ki ka jing im ka ba lai loi ai ki ka jing im ka ba try ka ba kin mat ka jing kar khu ka jome ai ki ka jing im ka ba try kin rung shaka ka jing ba ka jome ko try ji so lai say no ikine to ka jing jin jar ka ba kiman say no ikine ka to ka jing Ishem ka bapin katang ye ka try ji so lai pen boy ke shaka jaka ju ka jing men ka jaka ju ka jing kerku ka jaka ju ka jing so ka jaka ka ba hangta kin roy kin man ba kin koi kin khia bar kinang san kinang long kinang mat jing kerku ko try ji so lai na dwai ko try ke bapang ke shitom ro ni ka sngi a blei to ka ti ka jome kan kner ban pen khia ye ki ko try ka to ka jaka ka ba mong ka ba shitom a blei kta ame de ka ti ka jome ko try ban pen khia kran ye ki ko try ba de ka kerteng ka ju Jesus ngawan persha ru ka jingpang ka ba sno ka met ka jongki da ka kerteng u Jesus nga be shop ka mak ka jingpang kan mi kan hap kan umno kumne da ka kerteng ka ju Jesus ban nga pen bana ba de ka jingem snam u Jesus la pen khia ye pi ka clip man long people la pen khia no ka kerteng ka Jesus nga kren ka jingkhia ka kapo ka jongki ka try ka po ka jongki ka kren ka jingkhia ka snam ka jongki ka kren ka jingkhia ki thiet ki jaw ka ti ka jongki ka kajat ka jongki ka jingkhia au sungkai ho butlum ka rendang ka jongki ka jingkhia ka ka shadem ka jingpun mai ka jingpun khia au khlai jongki ka jingpun khia ablai klong snam u jongki ka jingpun khia ka rendang tu ablai try ki bynta ki shapo jong rendang ka jingmong ka jing pen khia ka chmekan wan ka jing pen khia ka khli ka jongki ko try ha ka met ka jongki baro shirien ka jing pen khia no na ka tu ka jing mi ki try ki knyang ki prum ablai try ka ka spi do ka jongki ko try tap ki ka jing khia kran ko try a blame and polite no ikishin dan ka jing ban khia ju ka jing pang jing kro polite lo ki pen khia kran ki met men sim jing no jing prakhat ko try pendap jing suk jing kemen jing ai po jongki ko try kta ki badan hospital ro ni ka sngi men le ki kambah pen khia kran ki kerku ki jing suman kerku ki dwai ba ki di kerku ki ba ki jing sumar ba ki yo hospital ko try ji sob le don ki ba hap ya lam ki operation ki ba hap ya lam ki shibun ki jing sumar a blame ya shwa men men pedihat ba me ko try men ajing start ki doctor ki nas kin sumar dei biang ba try men kta edu ka met ka ba pang kan im kan khia kan klein de ka bor ka kerteng ka snamu Jesus a blame men ker khui ki ni ka sngi ko try ji sob lai ker khui ki klong ki ba pang ru kum ju pen khia ker khui ki khna yo pang pen khia krani ki jing bayong khli ki jing shit met ka jing kha kan ko jing so ka jing thar a blai ka jing penhiar ka po a blai ka jing James ing kan ko jing shitom ka basno akamet ki klong khna nga kren ka jing khia ko try don ki ba pang mat kren ka jing pen khia kan wan ki ba pang TB ki ba pang cancer nga kren ka jing pen khia kan wan ki no ko badan ka jing shitom ko try ki badan mau ki ban ke ses ablai ka po ka jong ki ka met ka juki nga kren ka jing khia ki mau ki ses ki umno da ka krteng ki Jesus no ka jing mong ka ban po ki sneer agi ka met ka jong ki long bra pen khia alot ikita baro daga kerteng ke Jesus ba Nazareth oblai tap ke daga snam to ka snam u Jesus kan sat lot ke jing pang jing kron ka met ka jongki oblai ke trying ma pen bana ba pin khia kran no daga snge daga kerteng ke Jesus ba Nazareth kom juro oblai shime ka ying ka jongki te ka long ying ka jongki ka try kta e kurem ba in kalabamot kta e ka kurem ban kalabamot kta e ki khon ban ki kalabamot kta e ki kmi ki khpa kin kalabamot kta e ki hen ki para ga jong kin kalabamot kta e ki persa kurem kin kalabamot kta e ki khna ablai try ki khon ablai kin kalabamot ko try ka yeng ga jong ki wan lam me ko try ka jinglong ka we ga jing snotho jimot ka jing ye te ga long yeng try punt mailot ye ka jinglong ka jong ki baro kar khui ka jingnon kam ju ka yeng ka jong ki trying a dwai nam ta ki bam pat yo kam yo jam ai ki ka kam ka ba biang ko try ka jakaro ka ba
day biang ko try ki ba don kam ban yo ek promotion ablay ki bala shopping pep ablay ki de por ablay ki ba ben pliga jing khang ki yo no ek promotion ablay ki ba de hok ban yo ek transfer ablay men bialame ki ba kin yo no ek transfer ha ka jaka ko jan ka jaka ko day biang ko tran ji so ablay don ki bala shopping pep ek kam ka jam ki bala shopping wet ek kam ablay kta ek ta ki ba don ya try lang kan don ka jing Snongpoh jing mat biang se hisen happening paranong try ko tran ji so ablay ko tran ji so ablay don ki bala du ek kam na mat ka jing pang jing shitom pli me ka jing khang kin yo biang ek kam kin yo biang ek kam da ka bor ka chome ai ke ka kam ka ba day biang ko try ablay try don ki badang apply ko try ji so ablay ki badang le ki interview exam and ajing start ek ko try happening juga ta ko try ji so ablay try ji so ablay men le ki kambah kar khu ki ba try ki kam business kar khu ki ba try ki kam shipment kar khu ki ba don ki dukan ke jong ki ba kin roy ke jing try ke jong ki don ki ba don ki jing thong ki jing tap ki don ki ba ri jing ri don ki ba try da kan no ka kam shipment ka jong ki a bless da ka kam kren ke jing kar khu ke jong Jesus Christ kan wan ha ka kam kan say so benar kan say so ka kam kan roy ka kam kan ka jing yo nong ha ka jing try ka don ka jing man ba ka jing try ka jong ki ko try ji so blai ker khu ki nong try ka jong ki ai jing start don ki ban kam dong try ko try men pha ki nong try ki ba pha ki ba try hok ka kam ko try ji so blai ko pa ablay don ki bla do no ek nong try ka jong ki pen yo pat ablay don ki ba hiar ka business kan tibiang ya ka business ka jong ki ko try don ki ru kum jo ablay ki ba ka ek ba ki try kam say so ablay nga da ka kerteng ka jo Jesus Christ nga pen pep ka jing bom say so nga pen bana kan say so kan im ga ka kam ka jong ki nang ni shakmat ko try Jesus ablay ra kan tio me ka yo ka kot ka kamai ka ji ka jong ki pen roi ru ka jingai ka jong ki kinang roi ka jingai kinang itho ye me kinang san ka kan cham sim kinang shirhem kinang plu men sim pen thmai bore ka men sim jong ki ko try pen klanye ki ka jing dwai pen rungi ki try sha ka kan cham sim ablay abe kinang mat ye me ko try ya lami ka jing im jong ki pen ya lami ki ba kin poi sha ka jing thmu ka jome kin poi sha ka thong kin poi sha ka jing job kin roi kin man bha kin dap jing kemen kin dap jing suk kin dap jing ai nang ni sha khamat ko try le ki kambah ka jing im ju i wei pi wei ko try ai kami ki rang ba ai kami ki long ki ai kami ki khon sam la ablay ra kan tio me ka jing im ju ki te ka ying ka jong ki ai ka jing ko jing kia wala me ka jing ye jing so tho jumat ha ka long ying ka long sem ka jong kar khu ki khon ka jong ki bana exam so bai ai ka jing ko jing kia ye ki khon ka ek ba ki puli ka try ke da so tho ka da shampang but kin la ban tho ek ka por exam ai ka jing ko jing kia long ki khon ba kin smart ban puli ko blai try ban la ek ba kin puli but try ai ka jing start blai ka jong ke ek ba ki puli ke so tho but kar khu ke exams ka jong ki ko try ji so blai ko pa ablay nga dwai nem ta ke ba shong mar wei kar khu me kin don la ka jong ka long yi don ki bala kwa e ban yo khon yo kti men kar khu pin khia e ka men ablay ba kan snang ban khia khran ge ka met ban ablay ha ka ba kin yo khon yo kti ko try ji so blai ko pa try don ki ba da pdeng ka case ka code ablay try ki ba habban try dang habban yale ablay ai jing job ablay kita ko try ablay ki ben po ka court case ablay try men le ki kambah ko try ji so ablay try men yat haswa men yale ka thma ka jong pen bet ki kan rom kan ram ju ka ying ka sem ablay pen bet me ka try ka jing long jing blin ka jing mat ju par khat ju ki du khat ju ka ying pelong ki bakin wan ju ka jing kalawat kin stang ban bu bet yal de pelat ki de jing sai de jing blin ka snew ka jing ben sem ju ka jing di kyan ka ben sem ka ba aurea ka ba klim ka ba thok ka ba shukor ka ba lamler ka ba saitla ka jing long ka ba snew borong nga be ide ka bork sut bork krai ne ka jing em jong ki ko try nga be ide ka ben sem ju ka jing amai ne ha ying sem ka ben sem ko pen pa ying pa sem ka du mak ka kerteng ka jo Jesus Christ tap de ka ying ka jong ki de ka snam o Jesus Christ ablay rungo me men sem ko ha ka ying ka jong ki ban day ban pen khia ban pen mai lut ye ki de khot ju ka ying ka sem ka jong ki ko try sharai ye ki de khot ju ka ying blai sumari ki ko try Jesus ablay don ki ba pen kre ban let jing let ka si sumari ki hang no ba ki let ka try ka snamu Jesus ka batap men phai ki angel kin ker tau ya ki ko try ablay men sumari wei pui ki de khot ju ka ying don ki ba ablay ki bla i no ki kurim ka jong ki ablay ta ki ba kin wan phai beng she ying ko try pen mai beng ka jing em jong ki ko try pen poi beng ki ka jing so tho jing mat ka try pen khia ka jing mong ka jing thang ha pen ka jing de shi kurim shi para shi ying shi sem ko try ji so ablay walla me ka jing so tho jing mat te ka jing de ka jong ki shi ying ko chan shi ying shi sem ko try ji so ablay try nga IT no wei ki ngap ka kin ka jome ni ka por nga IT ki kti ka jome
try the kerteng ke Jesus Christ pen bana ka kambah kan wan ka chi emu jong phi ka sngi to ka kambah ka jong try kan ja ka jing pynlait ka jing pen khia ka jing pen roi ka jong blai kan wan ha ka chi em jong phi try nga ieit no eki hagi kti ka jong men ya lami ki men te ki men pen bahan man bahai ka chi em jong ki nang ne chakman ngai ngo me sngo ka jing dwai ba ngai ngo me juba ka jing dwai ka kerteng Jesus Christ ka dwai amen amen blin ker khoi phi ka sngi pilong ki bela el try Jesus Christ ya chaprang yang scam yang jot na ta jaka ka ba pino min sim maru try ong an ra ipi kintiu ipi penan burom ipi kan poi ipi ka jaka juga jing kemen ka jaka juga jing kerku ka jaka juga jing man ba ka jing em ka jong pi utau du try uban le ki kamba ha ka jing em jong pi ka dawa du jing kermen pi shu ai ka jing em ka jong pi shau Jesus Christ le ka jing le ka pen sngewbha U Blei ni ka sngi ba yang in long ka jing ka khu i wei ni ka sngi yang in nyu ba ki wei ki kambah ngi yang in siu ka liang bai ta ka ba ya baro ni ka sngi ba yang in kiar na ka sneu yang in le ka jing le ki penan puram U Blei ni ka khu i pi nam ta ka puram ka jong Blei amen amen